India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. Ka India kala terteng ya ka Pakistan ha ka dorbar jang ka United Nation Human Rights Council ha ka sngi ba ar balala namar ba kala terbom ya laki jong ki breu ha Khyber Pakhtunkhwa kat ba kala panun kam ba kala ya ka jingyalang jong ka perthei ban kenno klem nongrim persha ya ka New Delhi habakran ha ka dorbar ka ban rupo jong ka Human Rights Council unong mi khmat ka India ukshiti tiagi ula ong ba ka Islamabad ka de ban penlet jingmut ha ka ba pen yem ya ka jong ka yo ka kon ka bala hiar arsut bat halor ka record jong ka jingpen khen ya ka hok long breu man breu bat ki kam pen shitom ben ka kendhun ka bapen pau ya ka jing persha jong ka ne ka rukom trikam kadang yai peteng ban penon kam bakla ya ka ne ka ransan da ki jing kran klem nong rem bat ki bapen ki wien persha ya ka India ong utiagi ubadei u counselor jong ka Permanent Mission of India ha Geneva haka jaka ban pelet jingmut ya ki jaka jongi kinjin dala pelat ya ka jaka jong ka India hapok ka jing senshar be an jong ki bat ban pelet jingmut haka bapen im ya ka yo ka kot ka baladon hatmir jong ka jing khlem ka senshar khadar ka bala khanglat da ka jing senshar sipai bat ka record jong ka jing pen kheng ya ki hok long breu man breu ka bala pen sniu nambar ka jing jor jong ki kam shale be en le se shisin ba kila sham ya ka por ban changai na ki kam le no jong ka UN bat ban pen shalan shabari ban terbom ya la ki jong ki breu ula ban rap ha bakran ha ka por jong ka agenda item 4 jong ka jing yalang ka UN HRC kate ka jing sneng jong ka India kalami tang shisngi hadin ba ki sipai sun ka Pakistan kila pen hap bom ya la ki jong ki breu ha ka snong matre dara ka badon hatirak valley ha ka jalla patun Khyber Pakhtunkhwa kane ka jing thombor kala pen yap ilai phongot ki ru pat ba kentop ya ki kenthai khana Kisipai sun ke Pakistan kila penun kam da kiling sun ya bom J-17 belashna da ka China ban penhap hadu pratli ki bom LS-6 belashna da ka China kata ki bom bela penshna da ulezar haka wei ka shnong haka por kumba arba James Stamp haka por ba ki breu ki dangdon hapdeng ke jing yo thia lengai kane ka jing yap kila penmi ka jing bitar hapdeng ki nong shnong ki bala saki lupa halor ka jing kiu jong ki kam thambor le no na du ki snam ki baladam hakatayo baladab kaladon ka jing yakhi hamin jora kanong ba akabadon ha ka them swat jong ka te ka jala hakabada ki hajar ngut kilaya lumlang bandawa na ka sarkar bat ki bor pahara jong ka ki badei ban pan phai biang ya ka jing so